Om tangki kena kan thai ki basha le bi jon reha kan ke district jongi don ru ki kena shenrang ki basha le bi jon ong uba bi khan protection officer napo ka district child protection unit West Kasil district habakran ha ka jingelang ajing pensha helor ka phang shongkha kena ya ka bala penlong da ka seng FKGGP Risyang area unit hapo ka snong Risyang kumsi benta ban pensngo tho igi pajba nong snong jong ka dong bat ka than kham tam ki nong ilam snong halor ka te ka phang ki kongsan ki balai don lang bat ajing kran ha ka te ka sngi ki kan thop ru yu ba HP Kharkongor SDPO Mairang kong D Nongbri WPSI kong P Nongbri napo ka tanat ka kwat ka khia ba adventure be phat na Nongstoin Service Society bat kiwe ki nongkran ha ka te ka sngi ki la banjor halor ki artri ki an ki ban ajing ya dai ki khna ba kan thop ya ka pokso act bat ka juvenile justice act bat kumjuru halor ka jingma ka bami no drugs bat ni kiwe ki kambe an ti yinum shimshu ya port an sedang no ya ni program bang na kwa pa ni thu ipi baro kat ki bidan ni ba ani gari india ka chungi kadai ka we na pedeng giri hapo prathai ka badan pun ha khna bat habang ki khna kat kam ki juvenile justice act bakat kum ko tak pokso act ko ong ba no brio le ne ka no ka brio ka bahapo ka prasnam ya kata yong bagi dei ki khna bade halor kini ki hop jong khna bagi sami ki ad ka wei ka bang kwa ban ong ka dei spang ni ka pokso act kata ka pokso act arajar ar kat kum gani ka pokso ak ong ba no brio ubele bijat yaki khna un chasat phatok umduna yak sposnam lani ula ban chasat phatok baro sijigem batu hap siru ya fain bat habong ong khna wan sutho bakla mo bo phiong o bakshaban basale bijot ilong tang khna kan thai em ha kan ni district jongiru don khna senrang ki bak chale bijot te kan ni ka an ke pukso ka kan thop lang bat kan thai bat senrang hang ni kwar ban pensyai bakat kum kan ni ke pukso ak kemang la patai mena kam ong tangi khna kan thai ri khna senrang ru bala dadon kanu ko brio balarang ba kabang ko apan siya ni lani brio balarang ba u syong khai khna ba po prasnam kingat apo kendon jong kani ka pok suak tede na takadaw ngasyem ni kabu ban kerpat ya ki sodar jong ni kathan ba sobha bakin bu koi kendon apo gi adong snong pi mo ba ka jing syong khai khna kin thai pa chenrang bahapo ka prasnam kalong bian ban ino gi balek persya ta kin sya penstom kat kum kendon jo ni pokso ak ka kam jong pulet ka de banyada per prevent ya ka crime ko banyada ya ka jing wan jo ki kam sneo ban lap ya ka bakadan ka crime ko ka detection but ka balai ka de ban investigate ye hakikam drop hakikam tu kam thiem ha kakam accident upulet udang la banyada henry kan si om pi neba ha kakam batbor ha kakam shongkha padepor kani kide ki ekiba upulet umla banyada henry kide tangki jiktrai jongka society jongka yeng lesam khamtam kilong kme kilong kpa shongkha khna nilap sibun ki eki jing e filam ne bidan ki asa ni dai kidan ki asa ki agan wadi ni tailang fila jute bhi man ka por bangi ju tailang man ka por kham tam le la da ki dai ha ki ki por ka jing shong kha khna nang ji kan ame ka ta ki agan wadi ru khidan de ha kan ni jing shong khna ni la ba ki khna ki dai ki ba ha po ka khat plus nam ni shi la bha ya ta ki dai ki ha po khat plus nam da ki dai ki ni ki ha po khat plus nam ki e ka jing ta ya ki ni ki khna fitem ne am ki e ki jing ta hatu ang ke ege jing ta ka ba phila lan siam hat li khinna la da phi shong kha khinna ko kwat ka khia Kemudian
pan pak kia kajing duk kayak dah kayak dan yang betul perkat ke perdan wah kita si ibun nih apa ini keren mengi dengan kili fianang fia juga nama fitep kayak kebejakan nama kini ni hab banyak keren no kemudian suang ba ni hab juga entong mengi pinsingap mau pilak put